Nonggram constituency kan ai kata kenuk sak babha ya ki wei pat ki constituency hakni ka jala ka jami haba inami na United Democratic Party ni orang ba ulalai sa ka HSPDP haba umi na ka UDP kam don ka clean politics kam don ba krensho hai tu kisnam ka pin pausa ba clean politics kam dei jong UDP ka dei jong uba aden haba urung sa HSPDP bai let keleng kicaka jong ka bri new track man batai ki pai ba yang da clean politics hende ka clean politics kalai dang ban suthi hene ha ka HSPDP ru omdon bakasan ko ipai ba kelas dang ban kersan hene ke bajia kalau mahabajar kata haba irenno ya ki election nanti nanong kram kalau ka jingdo jingkermen yangi ibapet ibakwi na saba pengikwa panwanra ya kata kesencara khala ka bukut ilado ka jingkermen bat ia iru hableng kata ka por bakumno ka politics kanang snew hane ka jala ka jomi kabaila banong bami kita ka high level bat ka jing pendan kam bakla ya ka board ka sarkar na ka benta ka jing mentoy simet ka jing mentoy na ka benta jong ki ka tu kani om na ka benta ka jing mentoy jong pai ba henry kani ka ding jong ka jing thang ya ka banwanra ya kata clean politics ya kata ka jing ijingai kampat lit nauba aden badai haus nem arajar afway bolas dang ban lum ban lang biang yai ikatu kane ki reurang ba ikon samla ya kaban ya seng daga voice of the people party ya kaban one rab yang saisin ya ka clean politics kata ka dei ki jing ijingai kata ni ki jing pu kata ka ni ki jing nut ko jong ba aden ya kaban wanra ya kata ka jingkala haga politics kabam baro menswa iken bagani ga dei tang ka jing posniu haga por mengiseng ya ga voice of the people party wat ki paralog gana gi ong ga ni ga dei ga badai henrei hatula manong nga asad a ga jubab ladangi ong ka bomla banlong bagi hunno ha kata ka jing bomla banlong nga kum Kristan ngam sudi hok su balong wa Kristan namar ban lek sa bedang rungi ang kabae namar ka perthai badap ta ka pop tinga nom lek su sa bedang nganom yele su kajuru ha politics ladaha ka politics ni ang ka bajaklia bat ni hunno ya kata kalong ka babakla but iseng ya ka voice of the people party kabangaru balong kumuway na kidukhat ban seng ya ka party idon ya kata katong banong ba hakawi gasni ngin sawanra ya ka jingala haka jala ka jari kay ka pangasngu kalong ba tang nakikindiat panay mangiseng ya ka voice of the people party ngilang penkreatan yele election house nam arajar arfulay habang yele election house nam arajar arfulay idon ka jingkermen baka donde ka jinting anong ipitik ipai ba kimpediang ni kimpediang hende ka wei ka bagi kwa balong balada kimpediang menta ngin yai trai bat ha ka wei ka sni kipai ba kin sapediang hende ka basu ikipai ba jaga beri new trap na ngin ka jing pertu yaki bawar jar arfulai ipai ba kia penjob sangut ikartong naka voice of the people party bat ngilap yo ya kata kajing itu lagi election commission kum ka state party kata ka buram jong pai ba kam dei ka buram jong but mano bange baya ka MP election baka BBP kan tam keput hado atau bawam judon menurut hari election MP kabagi pai ba kimi sakmat ya kaban mi pai ba ban thet ya ki bot ki jongki kadai di election ka basyom sitam nak election MP yang nag jala ka jongi bak ka jing job jongi kalong palat
bat ka jingtam ga poi hadu lai ka jingtam bot kalong lailak nya puai hajar tam kata kam dei ka jing start ka jong voice of the people party kata kam dei ka jing la jong voice of the people party nganong i phi pai ba ka dei ka jing kashan bat ka jing start ka jong phi ban pen ya phe hapreng ka no ka party ka badon ka jing thu ka ba nakabenta ka jala ka jongi nakabenta ka pri nyuk trap nakabenta ka jat benre ko jongi but no ki party ki basuwan ban pinbi sya upai ba ho ki don ki we ki second pamila MP election nyai i bakumno ki ko piong baka voice of the people party tang saungut ki amane ka kwa ban job MP election chei bi kan ya job kanya job election je ini ka BBP habatang ginom traim don oh kina khenji kita kecing khenji jongki kelati kena bagian job ke election ke BBP ka dom poi se Henry habla yo e result hatu ko si badnyau ye kabut ki we ki political party watang man pinmi ya kalama jongki ha jakanya but kim not show baro khat lama kita lama jong voice of the people party katu kamdei ke jing khan jongki kinong yalam kato kam dei ga jing khan jongno ga dei ga jing khan ju bi upai ba ya kaban ai ga jing gasan ga voice of the people party lada phi ki pai ba phi dang ni ne aga dei ga nongrem ga ba phi la jit lada phi ki pai ba phi dang pen scam ya ga jing mut ga jing perkhat ga jong phi ban ong ba ga ne ga dei ga ri ga jongi ka ne ga dei ga jala ga jongi ka ne ga dei ga khandau ga siap ga jongi kani ga dei ga jaka ka bang ngin im ngin yak angani nganong ifi lada fit sim ya kata ka kam ban kam kenti ba ka kam sanima ka kam ka bak kentang ba ka kam ka bakta ya ga jing im ga jongi ngin ya le sitom ban penlong ya ka kam ka bapha onam don manu bala man pensliu ya kata kiwi ki party gila bandon sipon ke pisa kum menangani ke MP election hendak kimla thau perthai nama ba hidon de ke jingmut ke baskem ke jingmut ke babha haba bha ki pai ba ki breu ki wi pat ki breu ki ba kwa ban pensneu ke namla ban pensneu ya pi tiga ke bang kwa ban ya khot ke wer ke ne janmit ke long ba yang ini ya nanti yang ini penting baka voice of the people party ya ka bagin voice ka thong baka ta kalong ka thong ban penlong ya ka ne ka bri hiu trek ke jongi ban penlong ya ka jat penri khasi jongi ban penlong ya ka jala ka jongi sai sin pat ka jala ka badon ya ka jingker ben ka jala ka ba kepat sai sin pat baka jala ka badon ya kata ka lawe ka ba khamha ka ba kham pharna kata ka dei ka thong ko jong ka voice of the people da ka don makna ka thong ni don atli kita ki thong ha ka party kata ka long ban ai ka jing san sha ka ba khoi ka ba suba ha ka voice of the people party ka politics ka dei ka la ka lenti ka ban pin bha ban pin kiu ya ka imlang ka salang kata ka dei ka nong rem ka jong ina ka dangong but haka voice of the people party ka day hi kanorin bagi ba join na ka voice of the people party ki day ban kin mau ba ki wan sa ka voice of the people party ban long ki sakri chong ka imlang kasalang habang iwan ban ya join ya ka voice of the people party ganang ipinим wan ya ka ban yuwa jingon toy yang aladon hal voice of the people party nadu ki brai Jun Julai pergi sedang berperkhat ban seng ni kali party chong snem arajar apway ban menta kala chan kenjo sau snem anong ipi ngam kmi lenti ya ka ban yo jing mentoi na ka voice of the people party hage way ki party pi bet bah ki join ya ka party bon ki join ki sno ya ka political party kilong kum ki chamcha jong gitu gilida namar balai bayak wa long chairman vice chairman kila ya try si tom for election but ondala job election lada kumnu kim don haga liang ka job sarkar
hindi yatur yap itim bandon no hak sarkar bandon hak sarkar omdei tang jingkwa jong emeli kajingkwa kabakambun kadai jong kinong but jong emeli nama bagi lakmi nanti banyo hadirin election nata kada kiatur malak matpai ya kaban ya join ber sarkar wala lagi tip ba ke sarkar kamlong gabha wala gila dep kan persya haga for election ya persya ya ketuk sarkar persya ya ketuk parti hendai habakut ki join sarkar na bal bagi kwa ya kajing mentoi simet hendai nakalian ke voice of the people party nga ai kublai nga ai jingero ya iba isnei namar belarai ben join ber voice of the people party ya kaban long usakri jong ki paiba lada manu dengan join naga voice of the people party di kwa ban long kenrat kata kadai kam ke babakla bati haban perkhat asin namar haga voice of the people party penomlong kenrat nilong kugi sakri but nata kadang iong baga voice of the people party kaya phe nagi way pat ki political party hagi way di political party ki suk berganti naga way party sa way pat ka party na mal baka nongrem jong ki kadai tang banyak kamai pisah kumba labatay da way urang ba hendai ka voice of the people party nganong ipi like naga voice of the people party banyanga simet nganom tre banyadon bakanono ka party Shoban seng ya ka voice of the people party kila don dinong yalam jogi way pat ki political party gibaong ali hinya terilang ong nah ngaminut ya kaban penyaso ila di bat itu gi parti habang apet ikikam gi jongki habang apet ikar komlong ge jongki ngai setting ya kaban penyasno ya ka kerteng la jong bat itu ki parti ngam kwa ba kerteng ge jonga on yo ban kreukti do paipa jong ka jela ban ong na kadang jong kani ka kerteng na kadang jong uni ka jela ka jongi kahap na kadang jong uni ka jela jongi ka dapram na kadang jong uni ka pisa jong ka jela ka jongi ka chiserwae ngam kwa banyadan benta betum kata ka jingsa keno ha ka jela ka jongi nganong ifi nama pangingitip kumno kia job election kumno kia le kini kinong mikpat ki jongi ki paiba bulsin kia burom ya kinong mikpat ki jongi tang hakmat habai kendo kia burom kia kublai ki Aisyah sa kendong bun kia baben bun ki biaben nganong ipi ngang ngahikai Mintra College ngasumput ya kata kon perkat jong ki paiba bun ki ben ki kena sa kendong ki politician namar balai mar kimyo ya ke jing e yuti yo pai ba da kapisa kai ke baran kam ha long kinong yalam ki dei banyo ya ke jing e jong pai ba bat ha ba ki long kinong yalam ki dei ban yalam lenti yo pai ba nak ya ban sha ya ke jing e kata ka dei ke jing long jong unong yalam lada unong yalam umla ban sha ya ke jing e uta dei unong yalam jong ke jat benri bende ujongi kadong kam ya kinong yalam ki ban pin air new say sin pat ban yalam yagi ha ka lenti kabadai kata kadai kathong kajongi kum ki pai ba nong snong tada ngimdon kum mata kathong nganong i pinilong tang ka to ka ling klem boi tha ka ba let ka sobe kaler ai pisau tu siajar la let tu ai wei khasan spa lele satu ngiptip kene ga jing ai pisakan poi kan pen poi yang isano be kal e charum be kal e chaneng but dei nak ta ka jing long anong epi ka ba phi lama but phi lai but phi larai hakan ni MP election bagin pat no itu galenti ba kum no ka jela ka jangi kalong sisa kota ngam yim poi sei ni sia phalo haju siaju ha ka bakut kat bani ki report hadin ka way ka report kipeni ka jela ka jongi ka day ka jela ka bamyo ya ka jing sisar ka bapha hagani ka politics ka jongi ka bangiyoy ka day ka politics ka bapin ya pat ka bapin ya pra ya ka jai bende khamtam ya ka jai bende khasi di jongi ngano i pinga ya pra pala isumo sibo na kani ka MP election bakaladang ka stang ban wonder ha ka banda ka life and duty ki constituency
Legislative Assembly segment nyala jok lai pu ar teli nyala jok lai pu ar teli naka lai punri bat nganong ya pi haba pidon de sing pu ko pha ublei uniarap ya kata haba pi ai ke sing kersan ya kinong yalam kata kan wan ban urong tada pi pai ba pi sange no kata ka jing temu ngenom la ban boy sira thong